Kajing suki palat liam ban pentre ya kasurok mau nado mau dom sharum kabadon tangkhat kilometer kala pensirtok ya kalit kawan kinong shong kathan mau kumbalong hadu menta ka umkti kadap shilinter nado mau dom hadu rang solat umyong namar kajing siang mau ru kadang dep tang hadu kate kajaka amla len ba kajing tre kalaya chakmat hanre kajing suki kalong ka papalat liam ha ka baki pat ba kilakan tho ru ba imat u kontraktor uduna ki kor ki bor kum ki JCB bat kiwe ban pen kloy ban pen dep put ya kajing siang rong ngakalyang uwe na ki pat ba nonglet nongwan ulapen paw ya kajing so sat bat kajing selang kayat kayeng wat ka bike ru hateng kala khalam bat hap khlepat usamla Jeremiah dekhar ha kajing kren bat kinong thok khubor ulaong ba kani kajing sniu palat liam kani ka surok kalapan jenjar sat ki nong let nong wan ka than mau khamtam ki temen ki kro bat ki bapang ki bashitom hakajaka ban poi tang lai 4 minute na nong ston chado mau hanre kajing sniu palat kani ka surok na mau dom chado mau ki kali wat ka baik ka hab ya hadu shikanta shiteng ki banyak baik lada kishong arngut ki lahap hiar bun jaka na marwat tang marweiru bun balahap ban hiar shwa na ka baik bat haban ya jan shikenta tam na phok solat hadu maudom ka ba khlem siang mau menta satang prala ni khandai kilometer kinong nya kaliret kum ka sumo ki camper wat kinong nya bos kilak penpaw ya kajing selang namar kajing sniu palat diam kani ka surok khamtam ha kani ka ayom slap namar kajing shong umkti ki pat ba nong let nong wan ka than mau ki babun ki lapen paw ba ki latiang ban shong ha ka bas namar I kum balajan khlem habun ki jaka kumta na kalyang ki pat ba nong let nong wan ka than mau ki lakar pat ya contractor ban pen kloy no de ban pen dep khamtam ban yo siang mau no yakanik surok shilenter Atan ni pajak ai tak apa? Oh, biang. So menta kesngi nagleng jongi kinong lake nong wan hakabe dei bekene ka karar kilometer ka barang ya chai ke jingseng mau jingseng rong menta ngila sosat hadu kata-kata kayat ke ying jongi waldang yai dakabait ngila jenjar sat hadu kata-kata ban lait teng ngila sakut hadu ba ngihaban dakhli nang ta ngklempat dakabait jong lajong khamtam itu ki perlok ki ba wan yaj lengbah kene kesurok kaba yaj dakabait lada piaj marwei pila jenjar sat hadu kata-kata nang ta ki pajba nong snong jong kene kadong kathan ke jongi kathan mau kaba la sosat hadu kata-kata khamtam ki driver sumo ki driver bus ki nongshong ki nong lek iau ki nong lek hat ki nong pet ki nong lek thit jing thit shanong ston ki la selang hadu kata-kata na kadau ba ka jing sniu palat ba ka jing dap ba ka jing shong kene kesurok kaba trei dauni u perlok kontraktor menta tenak leng jungi ki pajba nong snong ha ka bidai bat kane ngi kerpat ya kontraktor bas ngobha ban pendap dau mau lada pi klempat la ban pendap haru lak no kumno ba pin pen khamsuk yangi ki nong lek nong wan khamtam ki kalirit menta bun ki bala selang hadu kata-kata kila ong ba kila jenjar sat hadu kata-kata ban yai nang tu na phok solait ngi ong kemut ka op kadon kawei ka op ka bala siang daka mauria nadu shamau kala poi hadu hang tu nang ta nadu nang tu pade hadu hang ne ha maudom ka banga kren menta hang ne kemut ba ngi hap ya sting ngi haban ya sikenta tang sting ta kemut tang hang tu ha nang tu na op na shethi tang khndiat hajing sha menta thrai khem padep tang hadu pra kilometer tang bangi haban ya hadu sikenta tam tang daka bai kakalirit lelei kila selang hadu kata-kata
men hak to kasngi wei u driver bos ulaong ba ani ngila jenjar bat ki pai ba kilpan pau ba ngila ting man syong daga bos namar ba ka bos kala jan klem bat kim yachu daga kali ndre kila shu kim nut shu ban yu ega break ndre ke namar ba ka surok kala shu yach hidala de kakali tengi kerpat ya uni kontraktor badon brom jungi bas ngeu bha ban siang mau no woodwood nang ta kumju ro haktu ki jaka ki ba jinjar singo bha ban pendap lem dau mau nang ba kini ki kali rit ki ba dayat nakane ka surok ka ba menta phila dep siang la jansan kilometer ai ndrei ka badang sa menta stang pra kilometer khandai kilometer ka ba dangsa ka ba phi klem pat siang tengi kerpat e phi bas ngeu bha ban sim khalem khnang ba kinong leit nong wan bat kini ki pajba nong song jungi ki ba leit thet leit pet senong stoin kumjuro ki nong leit nong wan ki ba wan non kam samo eit na nong stoin samo eit ru ki jin kim da jin jasat adu kata teng kerpat e phi ya ka burom ka jong phi sngeu pha ban le ya ka ba don kam nang ta kumjuro ngi kerman ba na kaleng jong phi le ya ka ei ka ba pin kloi ya ka ne ka jing tre teng kerpat e phi ba sngeu pha ban yarap lem yingi ki pajba ka dong ka than mo eit khnang ba ka yat ka ying ka jongi ki pajba bat kumjuro khamtam kinong pang kinong sitom iba yat lengba kan kesurok ba kimnem jenjar ladang ipet menta kamot ba kesurok ka ba jenjar hadu kata ladang ipet ya ki nonglet nongwan ki bakit ya ki nongpang kinong sitom ki la jenjar sat ban poi senong stai tengi kerpat ipi da ka ba burom sngau bha ban yarap lem yengi knang ba ki temen ki kro kinong pang kinong sitom ki ba yat lengba kan kesurok kan long ka basuk ka ba sngau ba maki kila yo ya kesurok menta bat kila suk kamen sim ke joki